Kakubor hakajing sisya ngamut man ai ya kane kakubor namar kalong kakubor ka ngoma ka snosirke mat ka ka juat hanre de namar ba kilia phun na silong kilia phun na saudong ki ai jing keli nga ki ong na kaliang jong phi sngaw kum no to persang ban penmi ha ka yutiut ngin pek phi ong kum no halor kane ka jing jia makaya kali ke KSU te ngamban se ngala pelit benia ya ka ne ka YouTube channel ka baki penmi kini ke KSU ngalayo i ha ka ne ka channel ba kinang yalam KSU ubanang kong tip de presiden ne UE wasneng wa kentu dakin ten ki bas ngobang sisa-sisa ya kaseng KSU haswa banjai kali bat waarle ula duai haka kerteng boleh kupa boleh kon boleh mensim khoj ula duai une nong alam jeng KSU bati ong ngin yaj de ka jai jai bat de ka tip bru tip ble ngin yaj dawan ter henrei kini kat bangas ngau thu haba kila mane yo boleh kila mane hok kat ne ngasno thu ba haka jinget jonga kumubrio ini ate kim semlale ka kam ka basniu henrei ka jingkeli kalong ngakeli sa sis keli haldeng ong tal da kimle kini te manokin bale tengah persang ban pun keleng ate sor solong keleng ki jakangong hidan jing tip haba ka KSU kalong ka bakhuj ka basuba bat kala buru haki jing duai swa baken yaj rali te manusia bacim kabu bacim chan kumne kasajia kumne hadu ba laki lembir ke sorkar Meghalaya sorkar Assam laki pelumar thum upajba hakayan siap belum mau si kali the day si kumlong siap the day kita men the day pastor the day padar lo siap sekawang lagi mau hato manokin balik kum yakane ka akor te kisujubab yang aki ang tip da ka kentin tharai ki ang la bun de ki seng sang perthei imat te kham ka deu ka seng ayu suang la ban de ka seng sang perthei kham ka deu ka seng ayu to kata kamu ba ngin suap no ya ka jing tokit ki pulit namar ngiliu i ba ki pulit ki kita ki bate janyong sangut ki ang hanaba ngila itu dur khmat tekin saben menah kini ki singi gimana Henry kajing keli jong apat dia ki KSU ngakeli kumne pitip nem haba pila seneng pila krau bat pila duai hau blei Henry kena kajing jia kawan hato uble kham snap ne kajing duai jong ne don mano bala penkrek na kaseng na kino ki judging penkrek ke basniu ne hakano kurkom haba ngada snap di kijing duai ngam ngechu ti ba KSU kan lek kumta te mano kijing keli kamu mano bala chimchan ye kane man lek kumne kalong ka ba ban jubab henrei ngasu ainuk saya phi KSU kalong kumne ngau bade Kristan ngalai sajlek kijing seng assembly kijing seng he ki ba he kamut kumenta kamit kila penkrek kita ki dana kita ki pandal ki pat lungai lo penkrek khadu yawai kata ka jia harang sekian ka balang ke jong beli jonga ho permenit si sajan so ajeleng pertat berkem slap ka be ka riong kalit lut itu ke darah wah pat lungai lele wadwai sajin it deki snem naka mentah kijing seng henrei manusia bakput kumne atau setan ne boleh ne balik kumne ngalasem jing ngau de mano balik kumne henrei andang ngala pule benia ya kijing thok ngalap ba lada pile hok himla banyo jing job kata kadon kesni kepop hepok ngalap ka kata jale se ublei snot tenat dia pi ko ke KSU
Wala phile hok kano don kasni ke pop haga jing yaj denti jong phi ban ya ke sarkar mulai upha na kane ke jing jia te kane ke jing jia jot mano jot kinong yalam menta ki don sepatok oh ke jing sau sene khemle tang barung patok te namar kata na ong ya phi na ya wer ya phi ipat Kristan jong kari khasi jang dia kong Kristan hakane ke janmet sngi turai ngaya wer ya phi baro kan the bat sengrang tong ni duai bau blei un thau thmai gari khasi jungi un thau thmai nin nam ong bangin duai kerpang ya ke NPP la ne ya kata ka BJP la ne ya kata ka UDP la ne ya kata ka parti pra la ne kata ka parti bom nim ong kita ni duai yo blei bau blei un thau thmai ya kane kari khasi jungi bangin yo ka jing job ka bas ngau tenat kendiat ngakan tu ya i barden ba i penpau si penpau kata ke jinglong ba usnya bisni atau chief minister jong Assam anda nga ong ya phi barden anda phi dei Kristan i je ginong sun jong phi ker khui ke batin ya phi khot jong tong man taun wan sajing jong phi ai ke do bang ai ke do siar ai keren bat u ya mir jing mot ki problem jong ke jalam khaya uru nyarap ya phi phiru phinyarap ya u habakum ta kamut nin yo ke jing job Nimla ban long marway hakan ka perthai no Nimla ban yo jing job marway ka perthai te mar kata ong ru kan mar kata tolong ki baduai long ki baduai ngayo i ngabai ngayo i ru ba doktor DRL nong laj ukur tong jong kaneka NPP ukwai ka jing sok ani ukhot je kari khasi brokawai tong ini hoi si katem jeng jing sok ndai banwan ra e ka jing kulmar nga teng si ong kum ta kan yaw ne doktor ngong ukhot jeng banwan ra e ka jing sok namar balai namar une be temen basan ka jing tho ka ong sok u ba pen sok na ban khot ye phi ki khun blai te dau phau kan roi ka be ore temen basan re une ude briu jong blei te uba pan nda ka jing pan ka bakrau ba to ngen wan rai ka jing sok nya trelang ngen nam ya sneu si ngen nam ya sneu ya ka jing sok ngi don kam une deputy chief minister sneu balang dhar pi ule cha Assam usi ulut ya ka to ka jing jot jong ki kali bala penjat hame khlaya ya kinong Assam pitip ka de ka namar uneru nakadaw mo ko ay jing sok badaw ko ada ungkoa ka jing sok te ukham ai watang sipia ruwa ade hakane ka isu handai kalong namar ba ukoa bakan don ka jing sok ungkoa ban pensniu dur te ngaong ya phi ko ba arden ko ba DRL nong laj khnang ba ninyo ka jing job ka bapura hakane ka by election kan long ka tiyu nong asnyo ka tiyu nong kong jo November nin bu ka jing duai show blei bo blei unjit bat ba un tep jika donot jong pajang babon jong ne kari khasi jang tia bakin jet ya tau breu ubat day hok ban yo ya ka jing job te namar kata ya kine ki lang yong kine ki boman ki bapen kelumar ya kane ka jing yaj lenti jong ka KSU haba kadang yaj hakan ti bajai ki pen kelumar komne ngin sia pek andala chat chit ki pulit kine ki batte emas bayong kidai ki parti ayu barladang ilap ba kidai ki parti kano kanoro ya ki bakum kini ki breu ngila don kam ban pendu jaj no ya kane ke jaj seng kabalong ki badan kamen sim ka bakum kane ke jaj jinglong dei ban pendu jaj ya phi KSU ro ngakerpat anda phi mi samadan namar menta phi labi state plat ke jing dawa jong phi ki to kisan kli kimat phi dawa ha ka por ya le election kam de song khia than ha ka por ya le election phi dawa kimat rei phi dawa ha ka por ka biang ka ba jai bat kata duai rang dawa rang kat jing duai barang kat jing penchai hopai ba bakin sngau thu ya ka ngadu menta phila pha batai ka kata ka kita kisan teli kimat ngampat ra phi namar ba KSU ka tip tang maka ya nga kampat ya thu tu ka ka ngasa tip mo te ngada perchar rumah ngada batai rumah te namar kata nga suong ba phiru haba phi long kinang yalam jong kiseng halang to duai yo blei kam krau ke siun kam krau blei pidem su tho kata namaru blei haba wai ka bor kamut bab ken mau han job men swa ki khna ap masi
Yele percaya yo weu pemen bayalap ka tin jong boleh le kam no hadu bo tok temen ra de ka ti sia beneng tim ni tok temen te le kam no boleh da ki mau pen kala dingim hadu sau phongot khna ki yap haju ki yap namar ba usania ha boleh tok temen te namar kata phiru ko ke si usania ha boleh wat nam da than kano kajing snow start de peret yo de hakmat boleh Beon salam ya pinang kiu na kawe kapor sa kawe kapor nakamanta ka judgment riu man nakamanta ka burom jong kari ka judgment riu jong kari khasi khamtam man jangkia te ngango nga ai khule ya pi baro ngan penkut no ya kan ka khubor nakamanta begitu ke bakwa yang abangan keren ngal keren menta bat ngal penam ya pi hak jinga jo boleh la phimnya jo boleh kata kamu kini komen yang ngaruh ke bakensi keren sang sudah kita ngal hayang mana ngalong dua na kabanta gini ndai ban pen susi ndai ban ya thau kaliang mar kaliang dua namar kini kim sukho namar penmit tim bejan nur hadu ba tang setan piwa ban keren buru umma ta te namar kata ngikum ki khunu blai ngin yai dua na kabanta jongki bat ka balang ro bat ki bangai ro ngam dei bohok makanang ala kala bomot ke ada buru bakala ka bomot namar kata ngamlong su jing thau barim ngalalong jing thau ko thamai te khub le sibun